Kalong ke buram yo blay banwan ra ye ke kubor sheki long ying long sem nadu dang step pila ban sengap hakanu no ko por jongane ke sngi kabenta ban Ukraine kalong na ke baneng kong ke sim kalenong ke bakat pra bat ke dekot ka bak arpuway kane ke de ke ktin jo Elijah ha ulum Karmel haba udan ke jinge kendu barus im ahab hadin jong ka laisnem shiteng ke jing rangreng kiang hapo Israel bomdan umshu bar kumta ngiyo i yakani ka jing kren jong u Elijah haba wan shiki kon Israel wang sakadno pat pinyeng lengo hapreng ki ar ki jingmot ki kon Israel hagani kapor ki la sha senshar haus e mahab bagat tengah jauh ahab kadai Jezebel. Kini kini gisim ki bomman ha Israel. Daga bakila ya lambrau ye ki kon Israel ban mane yo bleibal. Ke Jezebel kadon saus pasan pungut ki nang tulpa baga jubam judi lang hakami bam ja jongka. Bat sa saus pangut ki weipat ki nang tulpa jo bleibal. Kini kala jia haba o Elijah o wanra ya ka jing challenge yaw sim bat yaw blaybal wong to ngin ya penlong ya ka duwan halono lum Karmel da ka bangin tay ka duwan bangin bu ya ka ding bat ki jing kenya bat bantero da ka da ka ba duwai bet naw blay ba ka ding kan hier na baneng la da ka day blay basisya unwan rai ka ding ban bam ye ke jingkinya bat komta baro kilas ngotu ya kata ke jingong Elijah bat hadin nang ta o Elijah o la krenru ya ki kon Israel bakim day ban art tin shu menta kim day shu ban yengi ki ar jingmot dagwadu maneyo bleibal bat ban maneru yaw blei Jehovah bat hakani kapor ki kon Israel hi kila phaidi no blay Jehovah baro like no sa nyo jar ki ta ki ba mane yo blay ka bari but tang way nong tulpaw Elijah ba paw o ba mane yo blay ka ba paw but kini ki kaduan haba kini ki blay bal ki ba mane yo blay bal kila duwai ngiyo i bakading kam shom la hap hadu jan sepski kilo otu kritu kraya ladin rei kataru kading kam shomwan Elijah wala kot iki kon Israel hagabla jan sepski banong balay piyeng ki atli jimot la da deu blay mane ba yo blay la deu bal mane yo bal bar wala kot iki sejan bantay kaduan bar haga jingtay jong Elijah kaduan wala bu ken ye kat atli ki mau kat kum ktinu blay bat ye kading bat ye ki jin kenya la the ka saudong jong kata gaduan bau la duai show blay kading kala hap na beneng kala bam bat umau bat ke jin kenya kala kalat pay bat ka kala rengat bat hangning yo i hadu katno kata kading jo blay ka pen shisha ka benta ka babut kalong bahagani kapor ki kon Israel kila duno ia kaduan joblay kabakidey bantay bat kabakidey ban mane yoblay Elijah ula challenge ya gani daga duan namar baki kon Israel kila duai blay how blay bal henry yaw blay basisya kim treshu ban mane haba kila yo iya kani kala penlong iki ban ngej bat how blay bat komta la penyap no ikitay non tulpa jo blay bal bat komta ha Israel kala long ke jialap ka bakraw ya ka baro Israel day ban pentamay pat ya ka duan jo blay baro Israel day ban duai show blay na maru blay ulong unong tau ka peneng bat ka kendaw bat komta baga jing duai blay kan wan pai pat hapo Israel para long beit gila don ha ka step pada kini keski kadai kabang ngimdei ban leklet ya ka duan jo blay ha ka ying ka sem jongi yo le sing ya la dut no ya ka ta ka duan jo blay
ngila bun kam ki kam ki jam ngila berkat de kumne kum tai ban le ikene le ikatai da ka ba ino ban duai men step duai men met duai ke jing ha ke ying ke sam le ne ka ktinu blai kam som la sawashu haying jing haying asam rengkat ki jing duai ke ne ka long ke jing khot sakano pinien ki atli ki jing mot ha ka kam ke jam ne ha ke jing duai ha ka mon jo pi le jong ne ha ka manu blai ka jing khot ka long wan te pat ye ka duan balatua te pat ye ka duan ka jo blai ka jing duai jo pi ke jing slok jo pi Marsin kendit tia ong yaro yo trai Marsin kendit tia lumi ke ying ke sam duai khot karpat yo trai te pat ika duan haga ying ke sam jo pi ai ba ka ding jo blai kan wan ai ba ke jing kenya jo pi ke yang hun dau blai ai ba ka jing suk blai kan sen shar ka ying ke sam ai ba ka jing duai ba ka jing im jo ka jing duai kan pen plu kan perhem bat kan wan rapat ye ka jing pen temai ba ka revival ka ying ke sam haga jing im ha pa ka kemi ha ki khon ki kti bat ru thong in duai shau trai wat yang shu ki ar ki jingmot wat shikri ar ngot ki kan rat henry shikri tang yo blay ban long kan rat duai shau blay khot karpat yo trai to pin im ke jing im jo ke jing duai te pat ye ka duan balatua baro ngan duai try being a duai kerteng ado jisu wan rapat ye ke jing sngu tu aki bangai baro bakin te pat ye ka duan balatua ka bakila klet no ka bakila sange no ban duai ban wa de kmaru blay kinom yeng shu ki ar jing mot kinom shikri shu ar ken rat henry ken shikri tang ye me barkin duai shme bat baga ying ka sem jong ki kan dap da ka ding blay da ka bor man sim bakoi da ka jing duai ba da ka duan ka jo blay to ka jing so kan long happy amen.